Kajing jor jong kajing dhang kali ha nong ba shelong kala long ka wei na ki mat ka bala pen so sat ya ki pat ba nong lek nong wan ha ka ba na ka por sa ka por ngi jiyo sngo ya kajing ot jing nam ki pat ba namar kajing bampoi biang por jong ki sa ki jaka ki bagi thmu ban lek bat ka ne ka jujia kham tam ha ki por ban step ha ka ba ki mi ki pa ki be ban pen poi biang por ya la ki khon ki ti sa ki skol bat kum jo ru ha ba ki nong tre sarkar ki be ban poi sa la ki office tre kam ha ka por ka ba biang Watla na kaliang ka sarkar jela kala persang haki babon rukam ban pendunai kani kajing dhang kali. Bat kawai ni kini kadai ya kajing la jongka ban pentrai kam ya ki STEMS bus lani ka Sustainable Transport and Efficient Mobility Society. Kabaki kena pulie kin la ban pendan kam ha ka let kawan Henry kandiru kam syam lala ban pendunai kajing dhang kali namar ki babon hi ki long yeng ki dang pendan kam dalaki jong ki kali ban penpoi ya laki khon ki kiti syaki skul. Hakasngi ka baka tanat urban affairs ka sarkar jala kala penlong ka jingyalang ban batai bania halor ka jing thmu ka sarkar ban pentrai kam ya ka comprehensive mobility plan CMP for Greater Shillong Planning Area GSPA ban pendunai ka jing dhangkali hanong ba Shillong na kalyang uba bantali nari urang ba snong ka Nongrim Hills hadian ka te ka jingyalang ula kran halor ka ne ka man Habakran sikilat pathai kubor uba bantali nari ulong. Magajing pentrai kam ke sarkar jelai ki STEMS bus kidang don bun ki jing deko namar kidang don bun ki skul ki bampat pediang yaka bat ke sarkar kan hab bantrai sitamha halor kani. Nalor kata ulong ru magajing dhang kali kam dai e tang naki khna skul handrai ka bashir khai e kadai naki nong trai kam sarkar bat kumta ulong. Balada ki nong trai sarkar ru kin penan kam daki ni ki bus kan la ban pendunai ka jing dhang kali. Ni bahi ya kata traffic congestion and ka traffic problem kadan hi por school bat ka por tre rei haki por hi ba mundai ka por school lan ka por y office long office ni kum ko dang hi bos ne tin sing la di wan kam ban work out ang ni man pe haki jing long jing man ke e ka problem ka ba mi ni ki ke ni la ju kran rei i ba shimla pentrai kam la ni ka sarkar kam pat shimla le si syai kita kijing ai jungmut kijung ni kan ni lai syong la bon tu lagi meeting department berkhait berpenangkam bagi kali bikin wan pembiang kita ki boskan komdi atang ikna skul kata lili ke badai e mat ni i kata hi ka jeng dahing kali hi ni gadai ba mdai tang na ki khna skul ada on school bat ki mi pa ki no on ro ki lalek no sayeng la ni ki lalek trei la dai ngai ka ba badai gadai ka ba syirkhe kadai jongkin no trei office pat la ladangi keren ke jingsa jadi jong kinong pre office cu nga kumenta lada ngam keren kumu nong rekam sinong ringa keren tang kumu riusimet bode belit dan kam ha ka we ni ki office mo le dan kam ki office subu kala benong tang hapo ne sekretariat ne ngam nuyo ka jakaban penyang kali la penyang kim sha ini ben penyang ki bedan kam tang ki kat 3 minit atau 4 minit kali la penyang na do do san da ki jong nong pre office Jadi baka penan kam mat hinong tre office kini ki bos school. Na sare kan nok jiker kubi. Mateng teng ladang alik don kam tu hapo ne po MECL ni hapo sekretariat ni BC office. Nadang ara ada kali lo jong hap ya lambot we brio bu unsang pelun ya kan ka circle jong ka sekretariat bat ka DC office bangan pendap kam. Tela datang si hopefully kali ki rong hakawi ka department hakawi ka office dekat no tuli ki office ki dan hang ni bat kan no tuli ki kali kiniat kamla wara ka jing daheng kali besar khai ka bom dan jing bat ka jing lot jong kom phang bani ka jing pensni ya kemarian habatin pej bahagi ki shop plus f ka plus f hakabam bangibam dunaki eki batai kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umphnyang ka dot pej ya ka shop plus f ha ka jing som Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya